Nakabanta sim jungi ba silwester harkongor unta cincat hai sim juu indwaru nakabanta shanting kurba pediang hun karkrang unta cingkoi cingkia unta gi kesem jungi hadian walang ba dayan timon hadosa bat arngut kikun bagi non berbor pediang gi cingkoi cingkia Ruai nomor lai spa lai punta lai spa lai punta Umbalen gas ke jawa Iyawan syabikoba Iyawan isyang yabil Umpoli ujung hatiku Ha kakatengok pa badukon badaman sem bakoj amen ka jing e jong try jing yu Jesus Christ bad ka jing e jong ublay lem bad ka jing selok jong men sem bakoj kinan ringkat bad pi baro ko han men ko para ngiyeng khmat utray ublay jing e ngai ka jing snungu ka jing ro na ka banta ka ne ka sngi ka baul ai hangi nagbanta kana ka jing em ka baul ai hangi langba kana ka sngi bat ka jing em ka ba manta ka sngi upi ai pen kan mau yangi bangi dan kam banwan kham jan su unang yai khod yangi bangin nang kham e chu hagar kom ka ba kerpang bat kum juro ko han men ko para habang yang khmat ka duan ka dopat ka chung blai ngi pen kre yala deken ban pediang yu ha ka yu kores bakoj den mat ka daw kum kinong pop ngi khuslai lagi jong ki pop bat kum ki khon ge jong blai ngin persang ban phai shau da ka bangi klet no da ka bangi i no ya ki jing sniu ka ba ngi la le la ne ki ba ngi dan ha ga jing em ga jingi te kum ta ha ka ne klemat da ga jing khuslai yala ki jong ki pop baro bat ga jing rai kot jingi ban pen bait no yala ka jong ga jing em ngi duai ban ngi pemap na ka banta ki na ki pop jingi hakmat dry ublay jingi nga phla how blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para bangala le pop shibun e da ga jing perkhat da ki kten da ki kam da ga jing le klet da ga jing le palat jonga da ga jing le palat jonga da ga jing le palat bakraw e jonga namar kata ngakarpad ya kamaria bakhoj kabaya isa kathai soti ya ke angel bat kirukhoj badapi ko hanmen ko para banduai na ka banta junga ha utrai ublay jungi ublay badan bor baro unisne yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha ka jing em bom jukut amen kenrat ko blay isne yangi try can rat ko blaze yangi Christo map ko Christo rap ko nong penem jangi penem yangi try can rat ko blaze yangi try can rat ko blaze yangi Christo map ko Christo rap ko nong penem jangi penem yangi Tong in yaduai
hakane kamas ke bukhut ngi duwai na kebanta kemen simbal klad no jong Agustin thong ni hakane ke sngi ke jingdap bakhnai banai ke jung i ngi duwai ru na kebanta itnga jung i Yolinda puwen banyo ye ke jung kot ke jing khia ngi duwai ru na kebanta Iban dari Kharbani na kebanta ke jing tmu baha jung i khamta me na kata na kebanta ke jing pule ke jung i ba inang yaine hakata katong kabala sedang ba in job ru kumju ngi duwai ru na kebanta ki no Mike Brand Jovelyn ba na kebanta i Francis ba kinang la susu ban pen kra ilade na kebanta ban tho yak exam jungki menta ngi duwai ru na kebanta kemen simbal klad no jong i Colbinas lengkhoi bao blei un ai i ya ka jing jathai bom chukut un map i ki pop chung i ba rokhot ngi duwai ru na kebanta ka yin ka sam jong i khamtam e ya ilok Emelinda bat ki khon ki ti chung ki ba rokhot bakin yo ka jing kot ka jing khia bakin ang la ban pediang ya kamon ka bao blei la le ha ka jing em ka chung ki ngi duwai na kebanta ka jing thmu ba pher chung i wei pai wei ai bo trai unang kurku kudo ya ke jing temu ki bangi dan ha ke jing em bamarwei jungi to sha skor yang i koblei konong panem jungi ba kumba ngi shatkaman ya ke jing kan mau buram ya ke thesati bkhoj an hika yang i da ke jing krau jong ke jing ej barublei jongka daw trai jungi Jesu Kristus khon jungmi ube mat basan sha rengkat bad mi ha ke jing long ka wei jong omen sim bkhoj ublei junam la junam amen Kajing pule nakasiti jong polus bakut jaki Kristan harum. Kopara mental kahog jong ublei kalapen pau sabar jong kaan. Wad la kaan bagi nong itulipa kilayeng saki yaka. Kata kahog jong ublei kabawan lingba kajinget hau Jesu Kris naka benta paro kibanget napa en omton kano kajing yapher. Namar paro kipriu kila lepop pat kila don kam ya kaburom jong ublei lapen manhog yaki ta kaching ai jong ukum jong u kum kachin ai sungha ta kaching suspa kapa ha ukris jisu ya ba ublei lapen long kum kaching pen yasuk ta kasnam jong u ya kapa en pediang ta kaching kane kalong pan pen pau ya kahog jong ublei namar ba haka jing yaisha jing plei jong u ulamap yaki pop kiba mensua kalong ban pensai hakane kapor menta ba uhi ulong ubahok bat ba penmanhok yauta ubanget hau te kachia ayu ya kachingkop sarong jongi la kentaj no yaka takano kaan takaan jong kikam takaan jong kajinget ken nabangi bat yak ubriu lapen manhok da kajinget sabar na kajing rakhe yakaan ne hato ublei udei ublei tang jong kicu hato omdei ublei jong ki gentil ru hot ken jong ki gentil ru naba udei ucu ublei pat en pen manhok daki bala otser halor kanong rim jong ka jinge jongki bat yaki ba klem otser daka jinge jongki kaktin jong utrai Sam cispa laipau nomor paspa sakusak.
Utrai don rengkat bat pi. Kajing pule naga gospel bakut kat kum ulukas. Kaburom hame kutrai. Hakata kapor utrai ulaong. Kordit yepi namar pite yakimot jintab jong kinong yatulupa. Ya kiba kikpatamen jong pi kila penyap. Kumta pilong kisaki, bat pi menjur ya gejingle jong kikpatamen jong pi. Naba kila penyap yaki, bat pi pat pite yaki mod jintab jong ki. Na kane kadau ru kajing start ublay kalaong. Ngan pa haki ya kinong yatulupa bat ki apostol. Yaki kato katne naki kin peniap bat kin ban ben. Bakumta ya kasnam jong kinong yatulupa baro ya kaba penplay hadu kabalaseng ya kaperte ensa panjingken na kane kapateng hadu kasnam abel hadu kasnam usekaria ya bala peniap hapadeng kaduan bat kekenja kentang. Hoi ken nga ong happy ben sapan jingken na kane kapateng. Korde diepi ki start an namar pilashimno yaushabi jong ka jing start. Pi yalade pim tre bandrung. Bat pi khanglat ya kito ki badang yo yarung. Kadbau Jisu dang me na kane kajaka ki start an bat ki farisi ki lasdang bat wat dong tang e yu. Bat ban penshra yu. Ban kran syapang bun ki e da kabariam boj artat yu. Ban kem daw yu ha ki e kaba un kran. Ka gospel jong utrai. Ka jingero yame ko Chris. Don em na pedeng jungi kibanot baong mamanta kasngi ngim don pop lane ngilong kibriu kibasida kibriu kibasngur ha kajing im lane hakiktin kikam
lani ha ki jing mod ki jing perkhat ngat rai ba om don wei na pedeng jingi ru banot banong ba ngam don pop ngalong uta uba hok uba shida lada ngi ong ba ngam don pop ngi thok yalade ngi syukor yalade kumba ngi lapule hakasithi jong Yohanes ko hanmen ko para ngi yosngeu hakane ka sngi ka ba ka jingtho ba khoj khamtam ka gospel ka kren hanga badapi sapang ka jing penram jong Jisu ya ki Farisi lada manga ma phing yong ngim don pop lada manga ma phing yong ngilong ki breu ki bahak ki basida klempep utrai ublei menta kasngi un penram yangi kumba penram ya ki Farisi haka gospel menta den mata kadau ngi habas ngutho balai bat naka e kadau Jisu penram ya ki Farisi ngi yo isai kadau ka bau Jisu penram ki kadai na kadau jong ka jing arsap jong ka jing im bat ka jing le jong ki nadu basdang ka jing im hadu bakut ka jing im jong ki nadu basdang ka sngi hadu bakut ka sngi kine ki Farisi ki im ka jing im ba arsap ka jong ki atling ye i ka jing penram lane ki bau Jisu ong kordit ye phi ka bading kong yo i ba ki Farisi hot kitip ba ki kpatamen jong ki kilapan yap ya kinong yo tulupa hanrei makipat kishna ya ta ki lumjentap lane ki mot kilate ye ki mot kum kadak ba maki ki pedyang bagi penpau bagi kpatamen jong ki kilapan yap ya kine kinong yo tulupa kane ka bau Jisu ukran kane ka bau Jisu yo i kane ka bau Jisu tip den mat kadau upan ram yaki kane ka khot ka wer yang abade pi ko hanmen ko para yole se mangiro ngilong kum kine ki Farisi hakajing em ga jungi ngilong kum ki Farisi hakajing em ga jungi ngitep ya ka e ga bangila yo i ya ka e ga bangila em hakajing em jungi hakis ngi ki beladap hanrengi persang banburi ya ka e ga bangila em ya ka e ga bangila le ngile tendapat ban pen i hakmat jong ki wei bangilong ki babet ki babiang bangilong kita ki breu ki basida ki breu ki basisur Jisu kwa ya kane ukwa yangi bangilong kita ki breu ki basida ladangilong ki breu ki bapop ladangilong ki breu ki basneu ladangi i bangila le ka e ki babakla hakajing im jungi hakisngi ki baladap utrai ukwa yangi bangin lej hakmat jung u bangin dem yala ka jong ka kle bangin pendem yala ka jong ka mon banong try map eki pop jungi try sa ki pop ku jungi ngakloi ban penbet yala ka jong ka jing im kane ka bau try ukwa nanga ban mapi kwa ban yo i kata ka jing arsap ka jungi bangi pen i habar bangi pen i hakiwei hanrei hapo pat ngilong dakomwei hapo pat kadang don ka jing sneu kwa ya kata ko hanmen ko para den mata kadau nadu basdang ngaong hakmat jungpi ba om don wei ne ka wei ka breu ha kane ka perthei ba not banong bangalong uba hak ba klempop ubreu basida ubam don jing bakla den mata kadau utrai u khot yang aba de pi hakane ka step pediang yala de ba pilong ubreu la ne ka breu ka baduna ka babakla bat le chakmat jung u ong hau dak ba pidem ngu ngon hakmat jung u ngalong ubru batulot ngalong gebru ke batulot ngala bakla ngala tam seneng yemi ngakloi ban penbet yala ke jong ke jing im bat penbet yala ke jong ke jing im kane ke ba u Jisu ukwa yang abade pi ban le kabar pan ngiyo i ke ba u Jisu penram ya kine ki Farisi kadai kane ke bangi pule na ke jintho hi kordit ye pi ke start an namar pilashim no yaushabi jong ke jing start pi yalade pimtre bandrong bat pi khanglat yakiwei ki badang rong ngi shimno yaw shabi jonga jing stad yalade ngim kwa yak bat yakiwei ru ngim kwa makin rong hakata ka jing stad ka e kata ka jing stad ningkong na shabe ngis ngutho kadai ka jing sut peneng kabar ngila banong bakadai ka baha kamiat hakajing im jonga ba jong pi ter kadai ka jing kurku ka jong blai
haka jing im ka jung ha ka jung pi ko han men ko para yole se ngi long mau jin thut kane ka bau jisu ang yole se ngi long mau jin thut na ka banta ki to ki bro ki bakwa ban im bha ban le bha ngi long mau jin thut yole se na ka banta ki to ki bro ki bakwa ban yo ya ka jing e ka jing kur khu ka jong blai ha ka jing im ka jong ki da le le ngim dei ban long ki mau jin thut ha ka jing im jong ki wei lada pi phim kwa ban rong ya kata hakata ka hima beneng ai bagi wei kin rong lada ma pi phim kwa ban yo ya kata ka jing kurku ka jong blai lada ma pi phim kwa ban em ka jing em ka ba ai ki wei kin em pi em ya la ka jong ka jing em kane ka bau jisu u khot yang abadi pi kwa yang i dalale bangi long mau jin thot lada ngi long mau jin thot ko han men ko para utrai hakasngi ka bakhado uang kordet ya me kordet ya pi den mata kadau ko han men ko para hagene kasngi to ken ngin shim ya ken ki azal ke jing hikai ki ba u jisu u hikai yanga bade pi ai ba jisu u ba kren yanga bade pi man ka step ling ba ka jing tho ba khoj unang pasiaw yangi unang pansya ya ka jing mot ka jing parkhat ka jingi unang ayangi ka ta ka jing shlor ban ino ya ka ta ka jing snew jong ka jing em jongi ban ngin wan pai shu ma namar ka jing wan pai ka jing shu unang the kita ka jing kurku ka ba mangi ngidon kam hakane ka prathai haka imlang ka salang haka ying ka sem ka jingi bat haka jing em ba marwei jongi kabrib yala ka jong ki khmat it yala de hotrai hakane kapor wat kuslai wadu jingkramen ya ke e ke belajar ha ke jing im jungi ha ke jing im ke jing pi ha ke sngi ke beladap han reshania ha ke bor ke jong trai utrai upenrem bada ke ju ke por ke jing penrem jung u ya ki farisi ka de ke jing khot ke jung u yang abade pi ban penbet ya la ke jong ke jing im en yoro ya Jesus Christ ngin yang ngin playa la ka jong ka jinget nga nget hau lei pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka tendau pada Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya bala pon no man sim bakoj ya bala khana kamaria the soti ya bala shala ben ho Pintius Pilatus la sanar pnai u ya bala tab yu ya shikbayab ha kasngi ka balai lami pat ka biap ula kiu shabneng usong shkaman ublei pa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ki bimit ki bayap ngange how man sim bakoj akabalang catholic bakoj ha ka jing selo kre khoj ha ka jing map ki pop ha ka jing mi pat ka do ban ha ka jing em bom chukut amen Lai spa prapua. Ka blek perthe bro na marga jin ko ho kra jame lo ye penyang ko pengi terwahan dosa juga itu pun amen marga jin ko ho kra jame lo ye penyang kuan pengi terwahan so juga diwan amen Toduai ko para baka jingknya junga ba jongpi kan long ba pedang hona khmat ublei ukpa badan bor baro trai pedang jingknya dikti jongpi na ta ka jingro bat brom ka teng de jungu ka jing man toy ni bat balang ba khu jungu baro ka wei ngi pen bana ba melong u ba phla ko trai ha
kasngi bram jong kamaria alakok bakhoj kathei soti bangi kerpat red yame ba kraw bor ba kumba ki hok ki sot jongka kilalong ki ba mes nuhun kumtaro ha ka jing shakri badai hok jongi kan long ka ba pan snobha hakmat jongme daw kris utrai jongi amen. Utrai udon rengkat bat pi token tu yalaki donot tonginang utrai ublay jongi dasisha kalong basong hok bat ka badai kadai ti jongi bat ka jingpen yangi haman lakapor bat ka jaka banangu yame kokan rat kokpa bukhoj koblay badan bor bat bom jukut namar ha kiru khoj kibapan kentang yalade hau kris na kabanta kahima beneng kalong kabadai hok banyaro ya kajing sumar sukher bapala jongme dag ba me khot biang ya kajing long breu sha kajing khoj tan rai jongka bad me wer ya ka ban mat hang ne ha prathei ya kajin ai ya ki ba enyo ha ka prathei batmai bad kumta rengkat bad ka kunhon jongki angel bad kiru khoj ngiaro ya me bad ngipan bana klem sange aku try aku dublai kipan neng bad percaya kidap daka burom chong me wayo sana shajrong wayo sana klem kut wayo sana yublai junom yaro yutabawan akakerteng utrai neng bat percaya kidap daka burom chong me wayo sana shajrong wayo sana klem kut wayo sana yublai junom nginang ya duai nak bentai gejing temo jungi baro kamtam nak bentai bandari karbani nak bentai baro ibathoi gisam Mark Brand Javelin Bad Francis nginang ya duai ru nak bentai i alba solang piau ban serung hapo kana visit menta kesngi bau trai unang kerkui i nang la su ban pendap ya kathong kejung i pat kerpang nak benta ki balak klat no ba kolbinas bat Augustine thongni dasisha malong bakhot kotrai kathame jong kejing khoj baro namar kata ngi kerpat me topen khoj pen kentang ya kine kejing trua jungi dag bapha yaman sim jung me kum kamjer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Kris hakapor baladi no yu badala kamon snubha ula pediang ya kejing sha sutom ula shim yukpu bad kebaingu yame ula kedia yu badulai hala kesenran u ong toshim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha kajukur kom enda lalayabam ula shim yakukuri bad kebaingu biang yame ulai hala kesenran u ong toshim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong gajutang batmai badbom chukut yak ba en penmi na kabanta jongpi bad na kabanta kibabun na kabanta gajing map ikipop tole yakane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngej Kata si bagi
ยับจองแม่ก็ตราจัดหาดูเมนวังนามารกจางิกบัปนมันตายกจิงยับกจิงเมปาจงอูงิตรวาหาเมก็ตรายกโปจงกจิงเอ็มบาดยกคุรีจงกจิงเป็นเอ็มงิได้งูไอดำนามารมลเนียวยังงี้กิบบิดบันยังขมาจงเมบัดบันชักรียเมดากบาสเงเรตงิกรปาดยเมบังงีกิบยอบันตาฮักเมดบัดกสนามกเรสงิลงกิบาลปนิตลิกเวดาวมันเซมบกโคดตอกันเมาก็ทรายยากบาลังจงเมกบลาพริยังฮัสตลากประเทศบาโตเป็นจนายกาฮากจงเอดรังกัดบาดุลิโอปาบโคจงีอุบลเบิดอุบิชอบจงีบัดบารอกิเลงดอตอกันเมายากิชักรีจงเมคอลเบนัสลิงคอยอากาสตินทองนีอิเมปากิฮันแมนกิปารากิบายิงเซมกิลอกิจอร์กิบรูกิบังอิทุกิบาเมลคอดชาลาเดนากันเนกับประเทศตัวไอบามกีกิบยลองกเวบาดุคุณจงเมหากจึงยับกุมกจงอูกินยลองกเวรูบาดูหากจึงมีปาจงอูตัวกันมาเลมรุยากิฮันแมนกิปาราฉันรังบัดกันเทกิบาลยอทยาดักบักรมันยากจึงมีปัดบัดยาบารอกิบาลคลาดโนอากจึงอิสเนจงเมตัวปยังยกีชากจึงชายกับขมาจงเมตัวอิสเนยังอิบารองิกรปาดยเมBaringkat bad kamariat hesoti bakhoj kakmi jong ublay ujesa bakhoj ukurim jongka ki apostol bakhoj bad barok kirukhoj ki balapen sngo bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bad bangini ro bad pandan burom yeme daw kun jong me u Jesu Christ Dau lembadu bad hau kan long hame bleu pa badan bor ha gajing long ko we jong men sim bakhoj baro ka borom gajing ro junam la junam amen Kumblah hukum yang ngi daw nong penem bad kumblah hikai ngi dektin blay ngi nod banong kok pa jongi ubah beneng kalong ka bakhoj Kerteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka khendeu kumba ha beneng to ayeng i mata ka jing bam jungi ka bahala ka sngi patama beng i kerengkang jungi kumba ngi rok i ma bi ka bless new yengi padwat yalam yengi sha ka jing pensoi henry ta panlai yengi na ka basneu to panlai yengi ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing spon jong me to ai jing suk jing sanya ki sngi jungi Knang ba da kajing rap kajing isnei jume ngin lai barabor na kapop bangin yo jing yada na kajing janjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya kajing kerman bakhoj bad kajing wan pat jong nong penem jongi u Jesu Christ namar kajing me kalong kaima kajing me bor kalong junom lai junom Kodra Jesu Christ me belong haki apostol jong me Kajing suk ngai api kajing suk jonga ngai api wat pet yaki pop jongi henry yaki jingai jong kabalang jong me bad ha kajing sabun jong me to a ya ka kajing suk bad kajing yatali ka wei kat kum kamon jong me mame ubem bad basan shar junam la junam amen kajing suk utrai kadan barabor rain kat bad pi tong ini terwa ya kada kajing suk iwei ha iwei pat kajing suk bad pi
Hakmi ukun lang brod jong blay, hakmi ubakin no yaki pop jong ka pratay. Suk yangi bala syakhat syakan ega jingkawai jong ukun lang brod. Ko kan rat am song hok naman rung apa kaying ge jenga. Han rei syong tang nektin kamen sem jenga kan sakya hi. Kamat bat kas nama Kris kan rei bat kan yalamingi syaka jeng imbam jukut. Amen.
Kok pau bahabeneng tu ai bagi jengej ke memalai hangi hau kun jung meu Jesus Christ uhan men jungi bad kathaliding jong ke jengej spon gau men sim bakot kan kersu biang hangi ya ke jengkermen bala kerku nag benta ke jengwan kahima jung me ai bagi jengej jung me kan pen kelador yangi syakin olor lengkap bom jung tag ban bed ke sembai jong ke gospel ai bagi to ke sembai ken pen kelador asapo ya ke jaj ben reu pada ke pertai mariang baro ke we ha ke cikmel enti bati kena ya ke breng batamai bat ke pertai batamai ha ban bat ke bol jong buman la weng no kaburom jong me kan tan san chunom Gajung jong ke jubili kan kersubyang hangi ki pilgrim jong ke jingkermen ya ke jing angnut ha ke tia ke jing chau habneng ai bagata ke ju ke jing kan pansapriang ya ke jingkermen par ke jing suk jong no spa jongi hasatla ke perthei shame uble jungi ubal kerku junom kan long ke boram bar ke jing ro junom amen ba habneng ke long ke bakhoj kerteng jung me man ke hima jung me Kumbayo kumabagi balas ni yangi radila mingi syaka jung panshoy Henry depan laj yangi na kabasnew amen Kublay kumaria kabadab da gichingai utray dan batpa bala kerkuya pana panengi gantay bala kerkuya sok po jong pao jisu kumaria bakoy yokme jong blay taduay na kabanta jungi kanong pop menta pada kapor gichingyap gichingi amen Kaburam hauk pa pada kun pada mensem bakut tol ngin ya duai Endala pen klan yangi da ke jing yo benta ha gane ke jing ai jing blay ngi kerpat ko try ko blay jingi bamangi ki bakit hala kamet ya ke jing yab ujisu ngin la dak babut ya ke nuksa jong ka Margaret Maria alakok bakhoj ban yale teng bat ban kso tang hame marway daw Chris utrai jingi utrai udan rengkat bat pi ublay badan bor baro unkurku yapi ukpa padukon badaman sem bakhoj amen tolisuk id basakri utrai da ka jingi i jong pi mar kaliang isngo yablay Aspa Kusang.